haka step ka khandru trik yong arjar pusau kumba haka por prashiteng ye kalaja ka jingplo ding ka wei ka yeng bahamu yong hajan mikofen bat kithilit ding kilapen klad pelot jan baro ka jingdon jing am hagani ka yeng yakani ka yeng la long try da ka kong bala I hok wan syong ka balai thu ba ka te ka jingplo ding ka deina ka daw ka badon ka jingthot haka boarding iltrek ka balapen long ban kem ding kancan kalong ba maka bat lau kurem kidang don hapo yeng henry marsin yo sngo ya kecing sawa bat kecing kelang keding kebala purstet marmar kilami no sabar jong ke yeng ban pelai iladi nak kanu kecing ja mensaw lani kecing ja bos ngusi ya kecing im jongki kecing kelang jong keding kalong ke bejur bah bat purstet ru syaman lagi benta jong ke yeng kham tam ba ka de ke yeng balasna de ki dieng hadian kumba katu kat nipor keyboard pelip ding na katanat fire and emergency service na maulai kilapoi ha katai ke jaka bat kilaya khun mentem ya ka jingklang jong kading hadu bakindala ban pelip ya ka kading kelayo ban bamdu ya boro ka jingdon jing em hapo jong katai ke yeng henry ka baphlapat kalong ba wat ka jingdon jing em ha katai ke yeng kala ingkhong lut henry ka kot ba lani ka bible ka bodon hapo jong katai ke yeng ka shuthap malu mala Ya. Ayo dulu. Ini kamera ini ni. Wei ke yang pi. Tela dah kestang kan ko wei katele kan eu kan. Kam don jing so nama kading te. Ka laj te mo. Tak sudan betak dia rulak. Ya, konek lang te. Kijing tu jing em bar khoi pila dulu. Ani la dulu. Oh ya. Am go play tip play. Tip Yesu tip. Nama okey. Ai ba oh ya kan dia kayak gitu. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya